Ya ingo yo Blei Uba yangi sa shisen pat ya kani kalat bangin mani ngin yaro ngin wan haka ket kajing snai jo bat kajing ruai haka do anut chongi. Blei Uba kerkhu yangi da kajing ruai ki bo ai ha pastor jongi Rev.Dr.E.R.Tongper kijing ruai ki bangilio ban ruai hakini kitayo baladep. Bat hakani kaporu haswa bangin pensyak skor nakaktin ka jong Blei. Syapang uta Blei Uba trei lyndet jong kipud. Blei Uba airu ya kani ka jingruai. Halor kani ka nongrim jo kaktin jong Blei. Lyndet kipud ba kraw long utrai. Ba kani ka jingduai jonga ba Blei unwan jengok kerpang ingi lingba kani ka por haka bangin ra iki do anut ki mensem jongi haka ket ka jing snai jong utrai haka jing mane yu. Hatu don ni em ka ba bat utrai. Hatu don ni em ka ba mla bat u. Don ka ba don ka ba mla. Namar ulong Blei Uba trei lyndet jong kipot. Tung ini snok langi ki do nut ki jongi ban ruai kani ka jing ruai haka ktin pareng bat kumjoru haka ktin kasih. Is there anything too hard for the Lord? Is there anything impossible for the Lord? Nothing too hard, nothing impossible, nothing too hard, nothing impossible. And my eyes will see, and I will say, great is the Lord. And my eyes will see, and I will say, great is the Lord. Beyond the borders, beyond the borders, beyond the borders, great is the Lord. Beyond the borders, beyond the borders, beyond the borders, beyond the borders, great is the Lord. Hatu dam nien kabae yang trai. Hatu dam nien kabamla ban trai. Amdan kabae, amdan kabamla, amdan kabae, amdan kabamla. Hatu donien, hatu donien kabae yang trai. Hatu donien kabamla baru trai. Amdan kabae, amdan kabamla, amdan kabae, amdan kabamla. Bat kikman kini, bat nanong, bat kralong try. Bat kikman kini, bat nanong, bat kralong try. Lyndet kipon, lyndet kipon, lyndet kipon, bakralong try. Lyndet kipon, lyndet kipon, lyndet kipon, lyndet kipon, bakralong try. Oh, lyndet jong kipon, lyndet kipon, melong bakraw, lyndet kipon.
lyndet jong kipot melong ublei wa krau ublei palaban le palat ban ya kabangila ban mudur ne perkat I ai ngo I me ba kilenti ki jome ki long ki ba pala ki kam ki jome ki long ki ba krau bat yai penja ya kita tra ha ka jingem ka jongi ai ken ko ba bangin wan sha ka jing sngau tho ba melong ublei wa krau ba mele iki ba pala ban melong ublei tang ma mehi ba ka donot ka jing ikan pendem hakmat ka jing krau jome bangin nget ka donot jing I baro da ka men sem jing I baro ba mela ban le palat shalandet jong kipot shalandet jong kipot melong ublei ba krau Shem lut kaburam ka jingo shalade ban ngi ai lut atrai ji sui ka do anot ka jingi shame hagani ka por habangin pensyashkoru ya ka khubor ka bangin yo sngo ai bo mun semu jome un kren beng haki do anot ki jongi bat da shisha ba ka tin jome kan yo ru ban thau thama ya ka jim jongi sngo ko pai ki jing khot karpa jingi hagani ka por haka kerteng ka jome Jesus Christ ngi ban kini baro amen long balakarku Yaka kerteng utrai Ai baka e baro Kaba penherman sem Kan yaro yautrai To yaro yautrai Kajing kublai yapi baro Kiba yai pensyashkor Yaka kubor kaktir ublai Lengba Jongkaneka ministry Haka kerteng ka jong Jisu bat baka jing ia bat ka jing suk kabawan na u kan long ringkat bat pi man la kasngi ngidwai bau play un play yaki donot jangi yaka bangin mat bat ngin pliangi kitiki jingkerku Ki bong the haka jing jongi Da ka jing slok jongi Na ka ktin jong Haka ni ka por Ngin plek jimut Haka team Ya ka bangilabo Na ka banta ka ni ka jing slok Blei Uba trei lyndet kipot Yakabala pensyong nong rim. Haka kitab unong ya tualapa Malakhi. Kalanong kabaningkong. Kadkot kabasan. Malakhi. Kalanong kabaningkong. Kadkot kabasan. Tungin pensyashkor. Yakaktin kajong blei. Baki kmat jong pi. Ken yo I bat tin ong ubakraw long utrai shalandet kapot ki Israel ai baan penkraw yaw trai shalandet kapot ki Israel Hadin hispasnem bagi pailang ki jong blei kinalik pai shalaying nakajinglong raw ha Babylon kinadon shibon ki jingjia lengba kata ka hispasnem hakajing im jong ki pailang ki jong blei but kamtam hakajing day jong ki baru blei Blei Leo I ka jing don kam ban say yaw nong lam ktin jong u yaw nong ya tolpa Malakhi bat ka jing mut ka kerteng jaw new nong ya tolpa ka tau shapang utaw blei ubapa yaw nong lam ktin jong u Syaki pailan ki jong blei. Blei ubayo I ya shibon kita ki jingjia. Kebiadai bat ka jing le sting ki pailan ki jong blei. Haka jing shakri jong ki yu. Hagi babon ki benta
Kadon ka jing sentoi no jongki. Haga jing day jongki. Bat ka jutang ka pakiliate baru Blei. Kadon ka jing lek klet. Ya ka benta ka pakidai ban ai show Blei. Kata ka ba shipo. Ka badai ka jong Blei kila klet no. Bat une unong lam kten jong Jehovah Malakhi. Lakot yo ban pen kan mau biang yaki pailang. Yaki ka bau Blei ukwa naki. Om tang kata. Ki pailang kila sedang ru. Ban keli jing keli. Ban artatin. Wat ikataka jing ba jong Blei Jehovah yaki. Hoy kila sedang ru ban artatin. Wat yaka jing kraw. Kajong tau Blei Jehovah. Obalapan iya shibon ki kamba. Haka jing im jongki. Katagadaw. Lengbaw niw nong itolpaw Blei. Wong iya laki pailang. Kikmat jong pi kinyo i. Bat pinong. Ay baan penkraw. Yaw try. Shalandet. Kipot. Ki Israel. Uba kraw ulong try. Baka jing kraw jong u. Kabamla ban bo-pot yaka. Daki pailang ki jong u. La ban bo-pot yaka jing trei ka jong Blei. Da ki jing le. Lani da ki jing persyang. Ki jong ubriw haka ni kasla pertai. Blei ulong o bakraw. Ule yaki ki egi mapala. Bat kikmat jungi kin yo i. Bat nginong o bakraw long utray. Shalandet jong kipot. Nilarway ka jirway. Hato don ni em. Kaba yaw try. Hato don ni em. Kabamla yaw try. Em kam don kaba em kam don kabamla baru try. Kikmat kini. Bat kinong. Makraw long try. Shalandet jong kipot. Hoy habaya kren. Syapang jong kipot. Kataw. Yaki ki bangi pentray kam. Hakanu kanu ka jaka. Kabangi syong nisa. Hakari ka slapertay. Hanray. Kakubor ka bau Blei ay. Lang bau Malakhi. Kam tau Tang syapang kita kipot. Kibangi jusi haki jaka. Bangi syong nisa. Hanray. Nagapang ka ba kanjaman sim. Kadon ka kubor ka baklaw. Yaki pailang ki jong Blei. Kiba persyang. Ban bopot. Yaka jing trei ka jong Blei. Kumta ban snuto ba. Syapang. Kata ka jing bopot. Yaka jing trei ka jong Blei. Ngin pelik jumot. Haki lai teli ki Kiban pensyai yangi. Bau Blei jongi ulong bakraw. Bat utrei. Shalandet. Jong gajing bopot jongi kibriw. Kabanta kabaningkong. Blei. Utrei shalandet. Jong kipot. Jong ki jingmut jing perkat jongi. Barabor ki jingmut jing perkat jongi. Ki bopot yaw Blei bantrei. Ni perkat bau Blei untrei. Tangkat kum ka jing sloto jongi. Hanray. Ka Bible barok kaway kaya to yangi. Ya ka jing sisya. Baman ka por u Blei. Uyay penpaw. Ya ka ni ka benta ka ba ubriw uday ban pediang.
Pada lay ki jimut berkat jung gibriu kim la ban kang lat ya ka jing trei ka jong blei hot ki jimut berkat kilong ki bakordor namar la ai hangi gibriu ya kita ki jimut berkat do blei knang ba ni ne trei lang ba do blei Ndai bamangi ngin batai yo blei. Ndai bamangi deki jimut berkat jongi. Ngin ong yo blei. Kumni unle nani kumtai udai banle. Hoi naduk ka keper Eden. Setan ula penshoy yo briu beningkong. Ban bam yo sok nau tau ding adong. Ban da kabapen song to yo briu habau le kumta yo ya ka jing star kabakat ublehi unlong maria rengkat bad ublei parabangi ki jingmut ciperkat jongi kilong ki bakodor habangi ailat yo blei ban trei hagite ki jingmut ciperkat jongi Henry habangi ki briupat ngi pendon kam ni ki jingmut berkat jongi ban kang lat ki jing trei blei ngi dono ye ki jingger ku ki ba kraw ki ba wan na u blei utrei shalandet jong ki pot blei up hado bangin da song to mangi tiun sa trei namaru blei hap ban panbor nangi ban trei ka kam ka jongu lakalong ha ka jing jongi lakalong ha ka jing shakri jongi haki benta baro hi jong ka jing jongi ha ka jing shisha blei upendep ya ka kam ka baudon ban trei hadu bau briu song to shwa ya kata mereka basok tenak pat kalong kane blei haba utrei la ka jong kakang usapan so tho pat haki jimut berkat jongi ya ki jing temu bom jukut ki jongu ndai ki jimut berkat jongi ke ban batai yo blei kum no ba untrei la no ba untrei ki jimut berkat jongi haba ublei yo ban trei haki kilong ke bala pendem hakamon baka jing trei ublei bangila ru ya kabane trei lang ba ublei hakikam kiba pela kiba kraw kiba uble hakani ka slaperte trei shalandet jongki pot shalandet jongki pot jongka jimut jeberkat ka jing start bakan jabriu jongi ndai prabangai bon se jimut jeberkat jongi ka jing start bakan jabriu jongi ki kanglat yo blei ki kanglat ika jing trei jo blei ni berkat bon sin bangi kam tip bangi ban yo blei sibon ba ki briu ka slaperte ki poi hadu pot ban len yo blei ban len ni ka jing dorekat ka jong blei namar ki pendon kam bakla ye ki jimut berkat jongki ki berkat bakin long maria ringkat ba blei kamlong setia kumta blei udeu blei briu baki jimut berkat jongu kinam kot syaka jinglong blei henrei haba blei pat yo kala ban trei haki jimut berkat jongi pelong yagi kinong ya trei lem badu haki kam kiba kraw kiba pelajong blei utrei shalandet jongki pot jongki jimut berkat jongi kabanta ka baarpat ublei utrei shalandet jongki pot jong ki rukom pateng la pateng lani kita ki traditions kabangidon hakaji im jongi kita kirukom pateng la pateng kabangi yo namar ka jengmut jong kaktin tradition ru
katau kumta na kakten Latin, kakten tradisyo, kabangiyo ikakten pareng tradition, ya kabangi persyang banbo hakakten kasi, karukom, pateng la pateng, kabagibat ngibod, kata kakenten tradisyo, kamut, kata ya kabalaay pateng, kata kabalaay pateng hangi, kata kabalaay pateng hangi daki longswa, bangikwa ban pensyahang ni, kirukom pateng la pateng, kidon lakajong ka benta, haka jingim jongi, haka longbreu manbreu, kim dai kibasneo, hanrei kajinge kalong, haba kirukom pateng la pateng, ki traditions jongi, lakalong kibedon jingedai barkanyam, ni barka imlangga salang, kalong breu kaman breu, haba ki ne ki yo ban perlong barawi ka jingim jongi, bun sin, ni dono ban ma, ye ki jingker ku, ki bakan saitam ki jong Blei. Bun sin, kini ki rukom pateng la pateng jongi, ki kang la, ye ki jing trei jong Blei. Namar bangikwa yo Blei, ba un trei tangkum ba, ni laju song to, katkum karukom jongi hi, katkum karukom syakri Blei jongi hi, katkum karukom so to, ye ki jingim, kamala ay hangi. Iyay ban ni kani kajing sisa. Ndai, bakita kirukom bala ay hangi, kilong ke basneo. Hanrei enda kita kirukom, ki traditions, ki sim ni ka jakau Blei. Hantakin, kawan ra, ya kajing ka bakraw. Kakang lat, ya kajing trei ka jong Blei. Blei, trei, shalandet jong kipot, kipot jong kita kirukom, lakilong kibakodor kano, kirukom, kibangiyo pateng, kidebanlong hapo jong kajing penyat jong Blei. Ndai kita kiban penyat, ya kajing trei Blei. Bun singi dono, ya kajing kerku ki jong Blei, hakajing im jungi shemet, haki balang jongi, nabar nikwa yo Blei ba un trei, tat kum kita kibentah, ani hakarukom ka mangi soto mangi. Ikwa bau Blei untrei tang katkum kita kirukom ke bangi ni soto bat bangi lapediang bangi. Hanrei lengbajong ka Bible di siyam. Bau Blei untrei shalandet kipot jong kita kirukom ke bangi bat hakajim jongi. Banwanra jingker kuyangi. Kipailang Israel hi. Lapat iki de kijing soto, kirukom kiba per, kiba Blei, hakiba bon ki kep, hap ban kedia ya kita kirukom jongki. Kenapa kinam dono ya kijing temu ki jong Blei, hakaji im jongki. Hadok mentau Blei yai kot yang apatnya pi. Bakita kirukom jongka ji im jongi ki bangibat hadok mentah. Kim dai ban kang lat ya kijing trei jong Blei. Kajing bopot, jong kirukom pateng la pateng. Kim deban kang la yang iban man. Ya kajing gerku ke jong Blei. Blei kwa ban penken ria. Ya kita kajing bopot. Kenang bangin man. Ya kajing gerku jong u. Hakajing im jongi. Blei utrei shalandet jong kipot. Shalandet jong kipot. Jong kita kirukom. Pateng na pateng, kibabat yangi, kibangipot yaki. Kabanta kabalay pat. Blei, utrei, shalandet, jong kipot, jong ki jingkot la, kibawan, hakajing jongi. Bonsin, ki jingkot la, jong ka jingim, ke pelong yang ni ban perkat ba Blei dan bor ban le ai ya kata kakut lan jongi sibon kibriu
Habaki kendo iki jingkut lat jong ka jim. Kapoy hada upot baki pai de no blame. Don Gibriu habaki poy hakikut lat jong ka jim. Kidekat mayala ka jong ka jim. Bat kim syam yu i ba ublay ulong ubala ban trei shalandet jong ki pot jong ki jingkut lat ki ba wan haka jim jong i. Para bangay aduay ba ublay yarap yangi. Namarkat bangidang don haka ka slapertay ngini kendo ba ikipor jong ki jingkut lat haka jim jong i. Kipor jong ki jingkut lat lakalong haka trei ka kta ka kamay ka kaji kayo ka kot kakot kakia hagini ki juk menta shibon ki kon samna kidon ki jingkot lat hakaliang ka wat kam wat jam haka jingim joki haki jing persan joki nrei ki kon samna ki long kemi long pa ki prabangit be tongin tip ni shakri yo blei ubam don jingbo pot ya ki jing trei chung kita ki jingkot lat jongi kibriu kin long hau blei ki lat ban pani ki kamba baki kampla ki jongu magata ka daw ngirwai ya kani ka chirwai nadok basdang ki kmat kin i banginong o bakraw long utray shalandet jong ki pot shalandet jong ki pot jong ka jingkut lat haka jingim jonga haka jingim jongi ublei wan jo yangi Pikan mau ni prabangit ya ka Mary nong Magdala ringkat bat ke perlok joi haka sengi ka jing ipat ki lek shalom jing tep u Jesu ki kwa ban lek teng sle ya ka met u Jesu ka Mary nong Magdala kala keli ya ke perlok joka mano keng banweng no yau mau kang Neka banta jongi prabangit mangabat mapi man kasngi ki don ki kat aga jing ke bagi keli mano ban wen yung niu mau kang jong ka jing kutlat hayin asem hakikam kiduk wala ka jing shakri jongi ka kamu blay nitong intip Blei jongi ulong ubakraw ki kmat kini bangin ong ubakraw long ublay shalandet jong kipot jong ka jingkut lat haga jingim kipot ye ki bala kang yaw tong bawba haga jingat lenti jong ka jing jongi ngidon ublay ubadon bor bado ba uban weno yaw tong mau kang banwan ra hangi ye ki jingkerku ke badak biang jong haga jingim jongi Blei Uba trei shalandet jong ki pot para bagay shalandet jong ki pot jong ki jingkut lat haka jingim jongi to blen ker kuyangi da kani ka jinga selop da ka tin jong wa kani ka por Blei u trei shalandet jong ki pot ta lele nginam sha baki jimut chabarkat jongi kin kang lat kin bo pot yo Blei ba un trei Nginam syak nano baki rukom pateng laki bahak kano hanrei bakin kang lat ya ka jing trei jong Blei banwan ra jing kerku haka jing im jongi haki palan ke jongi haka ri ke jongi prabaget Blei jongi ulong bakraw bale iki kamba wat habang ya kendo ya ka jing bo pot jong ka jing kut lat haka jing im udon Blei ringkat patni Uba pentelono yaw mau kang haka jia lenti jongi mangino i ki kamba baki kampala ki bawan nabu baki kmat kini bat nginong uba kraw long utray shalandet jongi pot Blei nakabanta ka burom ka jongwi Amen